Khubor ka Batesi TV. Ka Bull, ka machine kaba la shna kyrpang, kaba kham skhem, kham stet, kham khlaiñ, bad ba duna bam umphniang. Ki pulit ka Ri Bhoi District ki la pynngat kyndon pyrshah ïa u Ïaineh Skhem Kharsati, uba la 22 snem ka rta, halor ka jingkynnoh ba u dei uba don kti ban leh beiijot bad pynïap beiñ ïa iwei i heprit kynthei ba dang 13 snem ka rta ha kawei ka jaka khlaw kaba don ha Ri Bhoi District. U Senior Superintendent of Police ka Ri Bhoi, u V S Rathore, u la pyntip ba ïa kane ka case la register ha ka 10 tarik u Risaw 2025, hadien ba la lap ïa ka met jong i Lanot ha ka por janmiet. Ka tnat pulit ka la bynshet ha ka Sub Inspector Kong S Ryngksai, kaba trei mynta ha Umiam Police Station, ban pynlong ïa ka jingtohkit kaba bniah halor kane ka jingjia. Kum ban shu pyntip hangne ba i heprit ba dang 13 snem ka rta i la jah ha ka por kumba 11 baje mynstep ha ka 9 tarik u Risaw 2025, hadien ba la wan phai na skul, bad ïa ka met jong i la lap ha ka por kumba 7:20 baje janmiet. Ka Forensic Crime Scene Unit ka la hiar sha ka jaka ba i heprit i la shah leh beiijot bad shah pynïap, ban lum ïa ki sakhi satar shuwa ban pynkit ïa ka met sha Nongpoh Civil Hospital na ka bynta ban leh ïa ka postmortem examination. U Ïaineh Skhem Kharsati uba la shah kem u la phla ha ki pulit ba u la leh beiijot, bad hadien kata u la dkhat jubor ïa ka jingim jong ine i heprit. Pynriew spah ïa ka ktien la jong, pyndonkam ïa kaba kan kiew ka ktien Khasi, ka ktien la jong, ai kan roi kan par. Bun ki ïakren halor ka environment, ka sawdong sawpud sawkun, ïa kaba dei ban pynneh pynsah ïa ka jingjyrngam. Ha ka kyntien Khasi ngi ïoh ïa ka mariang. Na ka mariang ngi ïoh sa ka mei ri lum, mei ri san, mei ri lang, mei ramew. Ktien la jong. To da ïa kynmaw kyndit ho. Ktien Khasi. La pynmih da ka Batesi TV na ka bynta ka jingmyntoi u paidbah.